Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ka Malki Circle, ha ryngkat lang ka Shillong Municipal Board mynta ka sngi, ka 26 tarik u Nailur 2023, ki la leit khynra trading license ïa ki dukan ki bar jylla kiba don shilynter ka surok Keating Road, Shillong. Ha kane ka jingleit khynra trading license, ka FKJGP bad ka Municipal ki la lap bun ki dukan bar jylla ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang, kum ki trading license bad ka labour license. Na ka liang jong ka FKJGP bad Municipal, ka la khang khyrdep shuwa ïa kine ki dukan tar haduh da biang ki kot ki sla. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President ka Malki Circle, u Bah B Lyngdoh, u la ong ba ka Municipal ka la dei ban leit khynra kum ïa kine ki jaka kiba don bun ki bar jylla. Hynrei ngi kham ïohi ba ka Municipal ka leit khynra sha ki shnong kiba shong bun ki Khasi. Municipal. So what about the labor? Show me the labor. Up down to municipal. Up down municipal. नहीं, आप लोग क्या लेबर? लेबर, कितना लेबर इधर का? इधर नहीं है। लेबर लाइसेंस कहाँ? अप्लाई में। Tang nga sa ka don ka information ki la ïoh ba nga la wan pura, nga bun hi ka ba la khang na ka dawai. Te nangne shakhmat ngin sngewbha ïa ka wei ba ka surprise visit. Dien mo. Wei ruh ka long ba ka jingkhang jong i dukan i ba ngi wan khram ngi. Ka long ba na ka liang ki dukan kim don kat sa ba biang ka long ki khang hi. Te mut na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa u municipal ba dei ban shim khia ruh kane ki license mo. Kita ki business license kiba municipal ka issue. Te kin peit bun nangne bun ki labour license ruh kim don. Labour license kim don, ki business license ruh kim biang. Te mut nangne shakhmat mut ngi kyrpad ïa ka department kum ka municipal ka dei ban shim khia ruh ka dei mynta. Kat phi i kumno dei long ba, i long ba bor kata ka municipal ka duh pynpaw ba ka don kata ka jingduna pisa, ka jingkyrduh pisa ïa ka kam kaba dei ban leh lada ka check ba kumne ka lah ba kan generate ka revenue. Kata ka dei kawei ka bynta kaba tang ine i bynta iba ki tyngngoh mo ïa kren. Mut ki bun ki dukan i bym don ki license. Te kata ka revenue kan duna beit. Ba lada ïa kren ba wei ba ki da Shillong ba ha municipal. Mut kata ka revenue ka tuni ka duna beit. Khamtam ba dei, khamtam ba dei ta jingkylli na ka liang ba bok. So ba nga sngewhap kata namar ngi ju ïohsngew haba ki phai sha ïa ka Shillong Municipal Board naba kan pynbiang ïa ka umbam ka umdih, ki street lights lane kino kino ki jingdonkam kiba ïadei ba ka hap ka jurisdiction ba ka peit ma ka. Ïohsngew ba ka ju ud beit na ka por sha ka por ba kam ju don pisa namar kynduh ba ka dei na Covid. Hynrei pat kane ka pynlong kaei kaei kaba lehse kaban pynïoh ka revenue ïa ka department ba ki lah ba lehse kine namar katkum ka terms and condition hapoh ka Shillong Municipal Board ngi i ba kano kano ki establishment kiba seng lane kiba pynïeng khlem da ïoh ïa ka license na ka Shillong Municipal Board kin hap ban siew ïa ka fine kaba 50 tyngka shi sngi. Te lada ka municipal lehse na ka snem sha ka snem ka wan ban check ïa kine ki business license, kane kan pynlong kaei kaei kaban wanrah ka revenue ïa ka department bad ka state ïa kawei. Ha ka jingkhram ka sngi dei ki don ki dukan dei kiba ki khram renew ïa ka license ka jong ki naduh snem ïa ka jinglap. Katkum ka jinglap ngi bun bah ki dukan kiba ki renew naduh snem 2010 hynrei ki register naduh 2010 hynrei pat ki kham renew shuh haduh une u snem ba mynta bad ngi i katkum ka terms and condition hapoh municipal board ngi i ka lehse ka buh tang i fine barit ba kaba ki buh ïa kita ba kham renew ki buh tang 500 tyngka ha ka shi snem. Ngi lah ban ong ba kine ki bar dela kiba kamai hangne kiba plie dukan hangne ka mut ki plie beaiñ, ki trei beaiñ, ne kumno? Hooid, ki lehse kine ki bar jylla kiba wan shane lehse ki plie beaiñ, lehse kyntu ruh na ka liang ka dei ka kamram ka jong ngi kum ka seng kaba peit ïa ka bha ka miat jong ka jaitbynriew. Te ba ngin wan lang ba ngin check bad ngi la na ka liang ka Malki Circle ruh, ngi don lang hanne na President Secretary bad lehse na ka liang ka jong ki. Shuwa ba ngin wan shane ngi i ba ki la thoh, ki la ai da ka jingthoh sha i CEO bad na i CEO i la bthah ïa ki officer ki jong i ba kin wan lang ïa kane ka joint inspection. Bad hangne ka sngi ngi sngew ba ka long kaei kaei kaba jop kaba ngi la lap shai kita ka jingdukok ha kane kaba kine ki dukan ki dei ban renew ïa ki license lane ki don ruh kiba run illegally ïa kine ki dukan. Phi ka municipal ka ju ong ba katba i shnong Khasi jong ngi ki sngewtynnat ban wan ban check ban aïu. Katba hangne pat encroachment ka bun bha. Phi ka dei kawei kan ka lada phi check, check salonsar kan. Wat check tang Khasi, wat check tang ha shnong ha thaw jong ngi. Ha phi check, check kin kine ki jaka. Balei phi tieng shi kine ki jaka phin wan. Lada ym wan ri ngi sngewbha lada ym wan ri ngi ka mut shai ka lawei jong ngi kan don. Phi ka sa kawei ka pyngan ong ïa phi kine dukan ki trai dukan ka warning kine lada phi don license ne phim don license khynnah Khasi u dei ban don beit man kawei kawei dukan. Kan long ruh kum ka kam kum ka lad kam ai jam ïa ki khynnah Khasi. Wat kiba leh mechanic ne kiba leh aïu ba dei khynnah Khasi ju kum duna shuh. Ka jingnang jingkot ka bor ban trei mechanic. Te kwah ba ha kane ka jaka hi kan generate some employment kan. Namar ki future youth jong ngi kan.